Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA Kamausanram constituency uba HM Shangpliang ulagentu ya ke Integrated Mountain Initiative kabalalong Hadarjeling kabahab hakajela West Bengal bagen pha lang ya ke jengterwa syaka sorkar India ban penku ya ke wa kra bad sherpi uba Shangpliang ulaya thu bagane ke Integrated Mountain Initiative kadai kabalalum ya kinong mikmat patba ki bahab ha ulum Himalaya nadu ka Kashmir Ladakh le terter syadu syatai lammi ngi kata Sikkim bat Arunachal Pradesh kani kajinya lang kalalong menta ka arphau terik ubnai nai wieng ha kajinya dan lang ka MLA na ampati Kamiani Dishira The Canadian legislators meet kidei ya ki nomi khmat kidei ki MLA bat kumju de ki members of parliament ki MP ru ki don bentalang ha kani ka jialang ti kani ka jialang menta ka manakani ka arpu tarik khat khandai arpu tarik arsngi ka longpo danjali but ha kani ka jialang ka team jong ka jialang ka badi discuss ka de halor ka jing jelai jong ki plastik bat ka jing penjulor ya kamariang dan plastik di nakaliang ka mekalaya leidon manga bat ka miani shira balong ka MLA na ampati balai simbata bat nakaliang ka parliament i don even senpala baiwan lang ti ilong kumu chairperson ya kan ka jingalang leidon de ki online virtual meeting lumba ka Agatha sangma u James sangma u minister jongka Meklaya nata u Chownamin bolong u deputy chief minister jongka Arunachal Pradesh nata u dan saki MLA na Nagaland nata ki don de ki MLA na Arunachal ki MLA na po Uttarakhand kumta ter baro la ebun ki balai po ya kini jalang te ngilaya atai sanibha halor kani kajing punjulor ya kamariang daki plastik bat kajing pendon kam pathar jong ki plastik ha kini ki thain rilum jongi nadu na te na po nadu na Kashmir ter hadu kini ki thain jongi sini kad penjing pensngo jong ki nomi khmat ha kani ka jialang kalong ba ngin le kumno ba ngin ri sendong bat sumar ya kini ki lom ki wa jungi da kani ka jing bread pathar ya ki plastik ha kini ki thain lom jungi te ki ladon bun ki presentation ki bala ai na ka United Nations Environment Program ki don ki nomi khmat bawan na United Nations ru mat ki lapen i ba kumno ki plastik ki penjulor ya ki jingim ki badon hapok ka kum ki dok kha bat ki we ki jingim ki badon namar ki ngi bunsin ngi i ba ki plastik ki per tam hadrong ndrei ngi sotu ba ki don ki plastik ro ki bangam hadu chapok ka bat kini ki plastik ki long ke ba ki penthut ki penwit ya ki jingim ki badon hapok ka di menta dakani karai ni nilai wara ka kenja declaration hagani ke jingalang bakadi ka summit jungi ke bangi de bangin declare tengi lebu da declaration ba ni kentu yaki members of parliament ki badon benta hakani ka jingalang ka bala pelong da ka Integrated Mountain Initiative ka dei ka organization ka pelong yang ni jalang te lembah kani ka organization te yakani ka declaration ngin pha sha ka parliament ba ka parliament kan wanra ya ki kenjaan ba dei ban pen sange no ya ka jing pendon kam ya ki plastik bat kumju ban wanra ya ki kenja adong hakano rukom ba yakini ki plastik ngin sumar ngin pej ba ki brio ki numio ban pendon kam madan pathar ban bread iki de
nginget ba dakani ka declaration kan sapoi chadu ka parliament ba ka parliament ro kini ki jo ki MP ki balong ki bayashim benda hakani ka jialang jungi kin sapun sawa ya kani hapo ka parliament khnang ba naka government of India ki kinwanra ya ka kanja policy bangi don kam ya ki policy khamtam ngiru hanga haga state jungi ni Ukraine ya kata ga ju ba ni don kam ngin khang no iki plastic andre ni don kam iki policy ni don kam iki an dia haba umdan iki an don ki policy kamon kalong ka ba de nakalian jonga kumunong ni khmat nakalian ka jela jongi meklaya ngaru ngalapun sngo ya ki jing ki bangi ngi shem kumhang ni hapo sor jongi ngi don kawa kra ba kawa sirpi de ngala batai hakmat jongki baro ba kumno ni shem jing ban penkhoi ya kani yakini ki artli ki wa ba kum u dekhot jong ka environment committee jong ka assembly ngalai thu iki ba nilalet man jurip hadu hapo dam umiam habang ui ba ki per ki bilor mineral water la ni ki per ki plastic da ki ton jongki la bakin sei man kasngi nakane ka dam ka badan hapo berpani ya kata ngala batai bahai ki kenang ba ngidon kam ban le ka research ngidon kam ngin le ka study ya kini artli ki wa kenang ba ki brio ki badai ban ai lem yangi ya kata ka jingnang ba ki jing start bakin wan bakin ai ka technological support ya ka sarkar ya kata ngabu ahmad jong kani ka jingalang jungi kenang bangin ya yo ya kita ki kiba sngur kiba khoi bat kibom don kanono ka pollution namar ki plastic borbor ki wanra ya ka pollution ha ka di tang kita bangi ngilai kren tinginge ba ngin sayo ya kita ki policies kiba kan sapun point kaba ar kalong ni kren artat ba kumno ka tourism ka kata ya ke jing bread madan pathari ki plastik bahabawan ki turis ki borbor ki juwan tang dalade simet nrai ki wanra artat ya ki plastik jong ki bakiwan baki sa bread keleng sodong tengi kwa ba nakaliang ke sorkaro kadi ban wanra kum kita ki policy ban khanglat ya ki turis bakimde bakin wan ban su bread ya ki baro hakini ki thain lom jungi nila jui borbor abagiwan ki turis na Sabar ke Jelang kiwan Assam bat kiwan na West Bengal kum tateter niu ba kum hasora anda porjan miet pinyu sudap de ka plastik hakimadan ba hilom berkoi de ka to galong ke basnil de menta mano balik bantam itu plastik mano balik ban penkhoi itu plastik kata kalong pengide ban wanra ya ki kenjaan ban perking ya ka jing bread madan pathari ki plastik ha ki jaka jungo kai perthai ha ki tourist spot ngimde bangin sha ya ki plastik ba ki brio bakin wan kin bread ki plastik andala dep bam ya ki jing bam joki ki la shui be ki plastik ha ka tu ka ju jaka ya ki plastik basong yi jingbam jongki kila subret be to de kita ki long ki bangi ngi discuss ba hoat ki thain rilum jongi ki long be itiang ki basngur be itana andre nimde ban island ya ki brio ki bawan na bar ban pen snudur da ka ba bat bread madan pathar he ki plastik kata ka long ka de team ka jungi bangi ngi tharai ki ni ki sngi ki banwan ngin sai kan sapau lan ikan sami kano ka an nakalian sarkar kami government of India ba bantung perking shushu ya ki baro ka jingle madan pathar ju ki brio ba bread ki plastik